hadien ke jingjop ke khraw jong ke India ban yuk kejat hasla jong ubenai dang shen shaki binta South Pole ke isro ke pet yaki kam hau jong ke India menta kala pai khmat pat shaka Sngi kumno ban tip kham bha shu ke thong ke jingkala ke bala ban wan ha ke Pyrthei bat ke sayen ke badon shadien jong ke tei ke jingtmu ka isro minta kala sedang ban ring dur bat pai khmat shaka wei pat ka thong ka bahe bat pule shaphang ka Sngi lingba u aditya L1 mission bat ka ne ka wan hadien ba prime minister ka India u Narendra Modi u don ya ka thong ban pelong ya ka India kum ka wei na kiri ba khmat shaphang ki kam hau bat ka jing ang not ban wan shakhmat haka do not jong u aditya L1 mission ka don ka thong ban sngau thu shai shaphang ka Sngi kum uklor ba jantam bat lingba kani ka video ngin sngau thu shai halor ka thong jong kari bat ban pule shaphang ka ka ba penlong ya ka jing shai shate bat shathe bat kumno ka ne ka jing pule ya ka Sngi kan yada ya ki hajar tli ki satellite ki batawiar ya ka Pyrthei na ka radiation u aditya L1 dei tang ka jing job jong ka isro Henry ban sakhi ru ya ka minsim trailang jong ka India bat kham tam ban pen pau Pyrthei ru ya ki scientist ki bala tre shitom met bat minsim ban kintiu ya ki kam hau hakari bat ka ne ka thong ka pen ya ka jing khlan bat ka jing trailang jong ka haka ba yade bat ka jing start science ka ne ka jingiaid lynti jong u aditya L1 kan pen pau Pyrthei ru ya ka jing start bat ka lawe jong ka India ka bala yo ich ngai bat wat Jingtip shabar jong ka Pyrthei haka bangin ya sngap ru igi reo pau khmat ki don ban kren halor ka jingjam jong ka India ban long ka ka ba kham khmat haka ba yade bat ka jing pule shabar ka Pyrthei lingba ka ni ka jingiaid lynti jong ka India ban pule ka Sngi lingba u aditya L1 mission ka pen kan mauru yangi ba ka jing trang ban yo ya ka jingnang jing start bat ban tip shu kam dan jingkut bat ka ni ka jingiaid lynti jong ka India ban wat Jingtip shabar jong ka Pyrthei kan long kum ka jinkerman bat ka jing ai men sim ya ki pateng ban wan